She sen la dan uwe ubriu u balat temmen bha bad ukon jong u kilamud ban lech shayo ban lech de yau kada jongki te haden katokan nepor bekilayai lenti kila poi hajan jong kawai kapung bad kile kendo ya kiken thei kibalech tong sya kata kapung te kawai na pedang kita kiken thei kalaong pet kita kibriu kibayai lenti de kejat kat bau kada jongki uyai lai loi klem pen kit ka ai ro te habau tau temen uliok snow ya kata ula shim ya tau kon jong u bad ula pen syong ya u halor jong kata kada te kila nang yai lenti bad sipang lia kendo ya kibriu kibasyong harod jong kata lenti bad uwe na pedang jongki u badai balat temen ba ula ong pek menta kumbanga ong kalajia sisya ba menta kisngi om dan syok baburam bad le bha ya kibriu kibalat temen pek uneu khana usyong halor jong kakada kadba ukpa jong u balat temen uyai daka kejat te habau tau temen uliok snow ya kataka jingong jong kita kibriu ula sim ya khon jong u bad ula penhiar ya u bad utau temen ula syong daladehi hajrong jong kataka kada baru khon jong u ula yai daka kejat bat kila nang yai nang ta te sa shipang kile kendo ya lai ngut ki kenthei ki bara ya laki jong ki khon hakikti jong ki pai kane kala long ka jingle ran shisha ka wei na pedang jong ki ta ki kenthei kala ong ukpa usyong sop halor jong ka kada kat bau khon ba pelipat u hab yai daka kejat te kumta habau tau temen uliok snow ya kata ula shim ya lau jong khon bad ula pensyong ya u haden jong u hajrong jong kata kada bad kila nang yai la lenti te kila yai leng ba ka wei ka snong shwa bakin poi sya kata jaka balong yo te uwe ubriu na kata snong ula kren bat ki bad ula ong udei jong no uneu kada bat tau temen ula juba bad ula ong udei ujonga ubang imut ban lej dei syo bad utau briu ula kren ka yaki bad ula ong pimut ban lej dei yu syo te pisong halor jong u kala dei bapin ba ma pi yu bad bapin dei yu syo te habau tau briu liok snow ya kata ula snow le rain bad ula hier na drong jong kata kada mau bad khon jong u bad kila te ya kata kada naki kejat jongka bad kila ra ya ka dauding haki terpeng jongki te kumta kila nang yai lenti te kat kibriu kibayoi ya ke ka ba utau temen baru khon jong u kila le kibriu ke yap ler da kabar khe ya ki te haswa bakin poi sya kata jaka balong yo bakin yo dei ya kata kada kila dei ban yai leng bajong kawei kawa kabadon ya ka jingking kabada kideng tekad ba kidang yai leng bajong kata jingking kabada kadeng sudah teh ba kata kada kalioi ya kata kawa kala syapteng bat kala khenyu sibone kala khi bat kala ksar te khado tau telai bakila te ya kata kada ula dekut no bat kata kada kala hap sepok jong kata kawa bat kala yap jelap hangta bad utau temen ula babe ya kijingle jong u bad ula ong halade tang namar banga kwa ban pen sngow bha ya kibriu ngala do no bande ya kane ka kada jonga te kumta parlok haka jingim ka jonga bat ka jongpi hioi ba man la ka sni ka jingim jongi ladangi im ban pen sngow bha ya kibriu ken mau da le ro em nimla ban pen sngow bha ya lade bat nginom la ban poi syakata kathong bat syakata ka ka bang nimut bat ka bang nitmu nginom la ban poi lamne nginom la ban job haka jingim jongi nama ka jing pen sngow bha ya kibriu kamban ra ka jing bha haga jingim jongi te tangkum ta parlok ngangai ba phelio jing hikai na kane ka jing yathok khana langkot bang ngim de ban wat lane ban pen sngow bha ya kibriu henre ngi de ban le ya ka kam jongi hi tangkum ta parlok khoblai sibon ngine kendo pat haka wei ka video khoblai sibo